Ka Sorkar jela hagas ngi ba arjung katayo kala jingkhein bakala dap ban pynlut laispa khandai pau khandai Klur tingka hakajing kun persya yaka klam COVID-19 nadu ubnai leber hadu unai lur arhajar arpo bat kala rairu banadu ka khanriu tarik menta ubnai Risaw kipat ba kibale eka test COVID-19 ken hab ban Siew Noh yaka bai test kaban long hakador lai hajar arspa tingka yaka RT-PCR TrueNat bat CVNat bat sanspa yaka rapid antigen test. Yakani ke jingkhein la ai de usembut menteri rang ba ka jala uba preston tensong hadin ke jinghalang bishar kam jongka COVID-19 ka balapenya de menteri rang ba ka jala. Katkom ke jingya thu jong sembut menteri rang ba ka Sorkar kala dep ban pynlut hadu laispa khandai pau khandai Klur ka pisa hakini ke hinyo benai bela letno banyak khun yakani ka khlam bat na kani ka pisa hadu shispa prabo khandai point khandai Klur la pynlut na ka National Health Mission ban pinbiang yaki Corona Care Center ke jingthiet eki kalikit nongpang ke jingthiet eki personal protection equipment bat kumjuru ha ke jingpinbiang yaki laboratory bat surveillance. Upentep ba prapho ar point South Klur tingka la pynlut da ko office director ka health services ban thiet eki bipart machine oxygen cylinder digital IR thermometer ply mask gloves bat thermal scanner kat ba khatsau point hinyo Klur tingka la pynlut na ka chief minister's special grant ban Siew ya ka baikali ki balet shaw ye ki nongsong shnong ka jala ki basakut shabar bat ki wei ki jing pynlut. Usembut menteri rang ba upentip ru ba ka Sorkar kala pynlut hadu hinyo point South Klur tingka na ka Chief Minister's Relief Fund ban thiet iki kali kit nongpang ki kali penkit iki jabo na ki hospital bat ki wei. Kiwai pat ki jing pynlut ki kentup ya san phawei Klur tingka na ka Chief Minister's Relief Fund Against Wage Law Scheme banyarap pisa ya palat arlak ngut kinong bala ki basakta na ka jing khangdam ni ka lockdown bat khat san Klur tingka Meghalaya sa mar arpausan lak tingka syabaro ki MLA hapo ka scheme SWRP bakinla ajing arap ikipat ba jongki constituency jongki. Syok usembut menteri rang ba ula pentim ba ka Sorkar kala pynlut ru hadu lai point san Klur tingka leng ba ka PM Care Fund na ka bentaban pinbiang ye ki jakasa ka bam ki dawai ki jing ajing sumari ki bapang bat kumju ru na ka benta ka baikali. Lengba ka District Medical Fund la pynlut hadu pra point khandai Klur tingka na ka benta ki screening point bat ki quarantine center bat la pynlut arphaulai point hinyo Klur tingka lengba ka State Disaster Response Fund na ka benta ban bu shu ye ki laboratory bat ban thin ye ki tiarle test ki PPE ki thermal scanner. Ban hador ki containment zone ulaya thu baka Sorkar jala kala pynlut lai point san Klur tingka leng baka tenat kam penroisor ban sunrait dawai ki shnong ki baha papo ki jakasor. Uba preston ulaya thu ru baka Sorkar kala dap ban Siew ye ki bil ki balakot ar spa san phawei Klur tingka bat ka don kam ban Siew menta sa shispa sau phawei Klur tingka ban penkhu ye ki bil ki basa. The total expenditure which is needed to meet different requirements in fighting the COVID-19 comes to rupees 399 crores. One, under NHM, like corona centers, procurement of PPEs, ambulance, lab, and surveillances, the amount spent is 188.9 crores. And out of 399 crores, I would like to tell you, 251 crores till date, state government has cleared the bills, different bills, as mentioned by me from different heads.
Usimbut Menteri Rangba Ulayathu baka Sorkar jela hakani ke jinyalang bisharkam kala shim ya karai banadu ka khatn riu tarik Risaw kipat ba kiba hab banle ya ka test COVID-19 ken hab ban siu ni pynlut hi nalade. Ulaong kipat ba kibarung sepok ke jela ki hab ban siu sanspa tengka banle ya ki rapid antigen test ha ki screening point bat ki brio ki bakwa banle ya ki test RT-PCR CV-nut bat true-nut ken hab ban siu lai hajar arspa tengka lai no ki brio ki badon ya kakat BPL ken namdon kam ban siu. Ulapan syairu bagi high risk contact ki balakmi da ki district surveillance team kin namdon kampan siu pisa AA na kabentaban le ya ka test. Hakabide bat kador jong ka jing test ngalaong menekalong lai hajar arspa tengka kawe ka test. Hakwide bat ka RT-PCR ladi ka trunat ladi ka sibinat bat sanspa tengka hakwide bat ka antigen test. Nangta ya kan ka by test ki ban light no ban siu ki dei tang ki badon ya ka ki badon hapo ka BPL list kine ki badon na BPL list ka bamut kitu ki bayo khaw ration lengba katu ka an ka bingong ka National Food Security Act ki badon uwe na ki kat chongki ka banengkong ka dei kerong ping bat ka baar ka dei ki yellow dei tang kini ki artli ki kat ki balong pink bat ki balong yellow ki ba ki hap banra akapor ba ki test kenang bakin light na ka jingsha siu ya ka diga by test ke jongki habi kren ya ka komponen jong ka testing ya ka corona virus hapo jong ka mechai kamdan tenre ya ka jing suma medical treatment yes kia medical treatment hadin bikila arung hapo hospital kabamut yakata kilong entitled henrei yaka testing bade komo pikalai no namar ka premium ka ba ka agreement ka sign up dengan state government hakatu ka por naman pat jia kaniru te kalaya pair na ka components ka ba jia hakinigi sengi ki ba menta ni pelait no yakitu ki high risk contact ki ba latik ke daka district surveillance team hakaway pa kaway ke district markine ki high risk kontak komong pi ngimban se ngin hapan pelaj namar ba se ka case kalong ke issue ka belong genuine but ba khamtam ka district surveillance team ka buddin ha ka bale ya kene ka contact tracing tenak daw yakine ki bade ki high risk contact yakine ru ngim charge na kene ka testing charges ka bangilabu thamai ha kane kapor banadu ka khatn riu tarik jong une ubnai Oktober arpo baro sikata ka Sorkar ka penbiang ya ka bam kadi nadong syadong nadu step hadu mit tenre hadin ba pio iru ya ke jinglut ka basir kheba ten nakaliang jong ka Sorkar klasim ya karai banadu ka khan riu trik jong ni ubnai Oktober ya kabam ngin charge dakador bajakador ngila ai ti haki deputy commissioner bikin assess kat no shisgi iwe ibreu ide ban siu nang ta haka juga por at the same time we also encourage and we allow home food is also allowed. Those who don't want to take food from the corona centers, they can even bring food from their respective houses.